MeghalayaPost.news. Ki pulit jong ka Ri Bhoi hadien ka jingbud dien kaba bniah ki la ïoh ban kem noh ïa uwei u briew na ka jylla Rajasthan uba la tip kyrteng kum u Jahul Ali, khun jong u Farooq Khan, na ka shnong Kakrali Meo, Alwar jong ka jylla Rajasthan, halor ka jingdon kti ha ki kam thok kam shukor bad shim pisa ha ka kyrteng jong u Vivekanand Singh Rathore, DIG ka Western Range ka jylla Meghalaya. Katkum ka jingpyllait khubor, ki pulit ka Ri Bhoi la ïathuh ba ïa utei u Jahul Ali la ïoh ban kem ha ka 23 tarik mynta u bnai Jymmang na ka nongbah Jaipur jong ka jylla Rajasthan, ba la pynngat ïa u hapoh ki kyndon bapher bapher jong ka Bharatiya Nyay Sanhita bad ka Information Technology Act, katkum ka case kaba la register ha thanat Nongpoh. La ïathuh ruh ba utei u Jahul Ali u la shna ïa ka account thok lyngba ki lad social media ha ka kyrteng utei u heh pulit ka jylla ban pynbieit bad pynngop ïa ki briew ban dawa pisa. La ïathuh ba ki la don ki briew kiba la shah shukor bad ai pisa ha utei u Jahul Ali. Halor kane ka kam, na ka liang jong ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah ban lap dien shuh shuh ïa ki kam thok kam shukor jong utei u Jahul Ali bad ban pynshitom ïa u hapoh ki kyndon jong ka aiñ. MeghalayaPost.news.